Paralog ba iet sa sisian pat i priang sobhaya fi syakani ka channel jong ka 24/7 House of Prayer for all people lani ka ying jong ka jing doai ka bangi judon man kapor banya kren haga jing ya day kamtam e bat ka tien ka jom lay ni haga ba ya day ro haga jing im kum ki briu haga jing ne haga imlang salang ru haga juk kapor tegani kapor ngadon bat nga i paso shan borlendo bania kren haga ni kapor sai sin pat ya gani ka benta ka baong ka jing ya pat nyam te pasor nga priang sob hai pi sai sin pat sia gani ka jing ya kren ka jung haga ni kapor te to swabengin ya chaprang ya ka jing ya dei pat gani ka benta haga ni kapor te ngiyo i haga jing ya dei bat kani ka benta ka jing ya pai niam ngi ba wat hakini kiwe ki niam ru dei tang haga jing ya dei bat ki banget lani ki kristan mo ngiyo i ba wat ki muslim ru kanuksa ka niam muslim walangi ong kata ka niam muslim re kam dei tang gawe ka don ka jing ya pai haga niam jong karo kanuksa ki don kita ki Sunni Muslim, ki don ki Shia Muslim. Te agak saya dai juga zenget ro. Ki Kristen ro, mo ki don ki Katolik, ki don ka ki ong ki Protestan, entah kani ka bang Protestan, ki don Presbyterian, nangta ki Baptist, ki Methodist. Kum ta ter ka ba nginom la ka ban jerlut ani ka por. Te nagaba buram wat kini kiba kiong ki charismatic group mo charismatic group lani kini ki briu ki bala kham don ka jing shai hagar kom jing shakri yau blai hagar jing sautu ya ka bakan jaman sia ka jujia kum ka niru kani ka jing ya pat kum ni te pasor nga kwa ya ka ban ya kren bat pi te hato kani ka dainam kata ka jing ya pat niam lada kibriu ku langit sya yo blero kidang ya pat kidang ya le jing markenti mo la banong lani ka jing ya sngau bishni iwe atau ka bakum kani ka dainam kata ka jing ya pat nyam ka bakat kum baga bible ka kren hot ka jing ya pat ka dai sisa ka ba sneu mo ho la ka dai ha kono ka banta kham tam ha ka jinge yo blai te kuma piong meneba ki niam ki per ki don ke jia pai balai kani kami namar ka daw golong ba ngim yo re ya kata ka jing sisa ka bolong tang wei blai ka jing mut chong kris namar u blai ulong tang wei ka beneng kalong tang ka wei ka de kambon te gemot lada ka ba kla ka jinge te hang ta kami ke jing ya pai ka de te kumta hakane ka bible mo lada ngi pule na ka bible ublay na do kitab barim hot ngin nam sim bon ngin sim tang katuk ne enga sup kan mau kendiat ba kani ka jing ya pai wat hakani ki judge benri Israel kawan ra ka jing telot bedeng jengki ka de kawan ra ka jing sha job te kumta kamtam ha ka jing long kristan ka jing im kristan ka jing ilai ka de ka jing ya le thma mo ka jing im kristan namar wei po wei kristan udon ya kathma tenak ta daw la da ngim yo ini ka jinglong ka wei kamot usaitan yo jaka tela dangin pej kendet na ka kitin jong blai mo ki ei kita vi la dangi lap hang ne ngi pule hang ne ngin lap siki kalatia ka ba kren hang ne kalatia kala nong ka ba san ka khot ka ba nan pule hang ne ka khot ka ba khat khandai ter ka ong kum ne ka ei kata ka jinga pat hang ne la tho tin jong blai ka jinga pat nyam hang ne ka di khat khandai bat ar pho manta ki jingle jong ka do ki long ji ba pau ki balong ka ba klim ka jing bom khu ka bale nuti ka jing mane blai thau ka jing ai kso ka jing ya shun ki jing ya nia ki jing pi hoin ki jing bitar ki jing ya pat ki jing ya khlat ki jing ya pat niam haneng yo i hang ne sibun ki ki jing le jong ka do ki so jong ka do ki jing le jong ka do hang ne ka ei ki jing le jong ka do long hang ne
kidai kita kajing ya pat kajing ya pat nyam hoi ang ne la dangi puli ka Bible khasi ka pau kajing ya pat nyam ndai la dangi si ong kajing ya pat ru ngila hi ban su tu i ka ta mo pat kajing ya pat ka pat nyam te ha kajing sang ne apostol Paul Ukraine ki Kristan Ukraine ki Kristan hang ne ba kam dei bandon ka bakum kata hapreng ki Kristan kajing ya pat namala dangi don kajing ya pat kemot ka ba pau kalong ki jingle jong kadok kadai te kajing ya pat kam dei ka ba ha ngin se ya kren chu mo na ka tin jom lei re ke ik mut ban ong hang ne kalong la ka dei ha kanu kanu ban taru kam tam e kajing sakri oblei sisin ba ka don kajing ya pat kemot kata kam dei ka ba ha ni haban wat ya ka dau bat ni haban doai ni haban puli baru e ka tin jom lei namar ba kajing ya pat ka dei ka jingle jong kadok to kup lei chiwon pastor te kai ka ma phila pen i nang ka tien ka job lei nga so thu shai kadar na ka liang jong aro kamut kani ka men sim niam hi barabor nga ngai pau u apsol pol balai u tho ka jinga pat niam hang ni habau la kren shwa mo la phi puli satu kham chaneng tu gikhot chi shau kuren ki so jong mun sim ten rei hadin pan Ukraine pan i so jong kani ka dok te upen kut da ka ba ong ka jia pat niam te hang ni nga stu kalong ba wala de kibriu kila dai makna ki ba ngai jru hanrei lada ki le ye ki e jing le ba kan ja do kami ki so jong ka do na da daw wat ya ka balang jong blei ru kila penlong hakadur kum kaniam te kumba ngila juya kren mat pi barabor ya ga jing ya dei jong kaniam barabor kalong ba kami hi haka ain ka bate ka ba khum mi kibriu te ka jinglong jong ka do i barabor ha ba kibriu gile ya kan jaddo nga yo i kalong ba ka du no ya ga ni ka jinglong men si te ka i ka banga kwa an puliro khndiat na ka tien ka job lai hang ni nagani ka city ka ba Philippi na kala nong ka ba ar na de khot ka ba san hang ni ka ong toyo phi ya ka jingmut ka balong ha u Chris phi te kai ga jingmut ka jong u Jesus Christ ba mau u bala shem yo u ha ka do rei la u long u blei rei shem rengkat ya la de bat u blei te kai ka bangala ban ong kalong ba ngi dang dei kibriu ngi don ki jing tlot ki jing duna ki babun wala ngi la dei ki bla ngek bla mat yu Jesus Christ yo ikani ki jing khapat ru ring dang dei kibriu te na ta daw kai ka bangala ban ong ni ban like na kata ka ka ba wanra i ka jing le jong ka do ha ka balang lani ha ka jing ne tiru ngi dei barabor i ka ban yai im i ka jingmut jing berkhat ka jong u Jesus Christ ka jing ya haga jingsha ko mo jisu la ong na ka gospel ko Yohanes na ka lanong ka ba khat sau khat ban riu bo jisu ulong tang ma u kata ka nuksa ba bhal ni ka lenti jong ka jingshisha jong ka jing im de ya ka ba mano ru nomdon bala ban ya da ka wepat na kata ka lenti te to pasa ngakwa ban ya kren su bat pi halor kani ka banta to haka balang kum mengladep ya kren ka jing ya dei bat kaneka nyam bat ka jing ya per jong ka balang te lada kini ki jing ya pat ki jing ya pra ki badon haka balang Kristan hato kato ka dei ki so jong ka nyam ne ki dei ki kumbang ila pule menen to mo ba kini ki jing ya pat ki dei ki jing le jong ka do namar ba ubriu udon ya kane ka do udon ro ya kane ka jingmon ti khat udon ro ya kamen sim ki ong tin phareng spirit soul and body ti ka tu ka ba shisha ka dei ka spirit kamen sim ka spirit ka ba mun sim ublai song apo jongi takadau apostol Paul uju kren ba ngi dei ban ya jamun sim namar umun sim tang umun sim jong ublai ubala ban penyo yangi ya ka jinglong kawe namala dangi puli hang ne na ka Ephesus kalonong ka ba sao ka dikhat ka ba aringin puli
tongin sedang nu kabalai da kabayai le minot ban bat i ka jinglong kawai jong munsim ha ka jing khum ka jing sup hang ne apostol Paul wang ba pidei ban yai ban lane yai penne lane pensa ya kata ka jinglong kawai umunsim kadai namar umunsim ba khoi ulong wei munsim ngisia pule hang ne tetel ya gini gidi khot hang ne ublei ulong wei blei wei munsim bat habang yat munsim ladang idon siajar silak ngidon kat no kuno gejing bonru ladang yat munsim kalong ka wei bei rengi tang suyat ya gejing mun berkat kamut hang ta kala don gejing per watang arngut ru ladang yat dakado kamut daga jingmut briu kamut kadon gejing per te hang ne ngin puli hang ne apostol Paul la kren hang ne wang ba ngidai ban bat i gejing long kawai munsim nang ta de khot ka basau kong don kawai kamet kamet hang ne ka kren ya ka balang kadai ka balang gadi ka met ukris kamdei ka niam mong meni kamdei ka seng ba seng ubriu tela da ka balang kalong ka seng jong briu kandang pat ka to namar ba seng do briu maka balang gadi kamet ukris te hang ne long don kawai kamet wei umunsim kawai kamet ka balang ka balang ka jong jisu bat umunsim ru ulong tang wei kadai tela dangi ngi pen bakalano ngi dibait no ngi penyapai no kimi sibun kimet kilaban mi ru sibun kimensim hang tak don ke jingma sedon ki ngalaban ong kiri bible lani ki jing ki ong jing trei munsim teng ki wanra man ya ka jing klumaru nama kadau kolong ngi dibait habang ya pat tikiyo tikiwei pat kimensim barang tok sami sipun ke jing pat ngalaban ong kani ke jing pat wada preng ki kristan ru ngi kren hi kumba kalong hi sedon ki ba su thot tambang hap kren ni jing sisa na mar kani ka pai ni ka jing sya ya ka jing sya hang ni mut ban ong kalong ba ka jing ya pat jeng ki kristan ka along ka jing le rai ndai mangi kan tho ngi kren ya kani ka bible ngi kren kat kum ki dak ki jingle jongka long hang ne don ka wei ka met wei mun sim kumbala khot ya pi ha ka wei ka jingkermen dei ban don ka wei ka met wei mun sim ka wei ka jingkermen kai kata ka wei jingkermen ka wei ka jingkermen kamot kalong bet ka jingkermen jongi bat utrai sabeneng kadai ka wei ka jingkermen one hope ka jingkermen jongi kalong baik kadai ban long strong kadai ban long ka baklan habang ilange jo jisu ila don mesimukut ka jingkermen jongi kalong baik ya ka bom jukut baik ka beneng u jisu long baik tang mau ka jingkermen ka beneng ha ka jing im jong wei po wei bangai ngi mia pechu ik ngi pech pech ka wei ka jingkermen ka bau blai lo ai ngi bat kata kalong ka beneng bom jukut lada baro ngi long kumta kamu ka jing pech jingi kalong baik chau trai baik chau beneng baik num don jing apa kadai kini lai tuli nang ta in pulai susu mo to kawai ka met wei munsim kawai ka jingkermen nang ta susu long ni kumbala khot ya pi kawai ka jingkermen nang ta ka jing kabalong ka jing khot jong pi wei utrai wei trai dei bandon cibun wei trai kamu dei mano jisu jisu ublei ula penlong yo jisu utrai kitrai kitrai jisu tang jisu balong trai ta ka bible ko uta ba pla bo jisu long trai on pen imyu wei trai mdai sibun kitrai te ki niam ngalaban ong ki bun kitrai ti ngalaban ong wati ki balang ro lada ubriu ula long kli no ma u ya ka balang mo ula long ma u la long no ubriu kemot ngalaban ong ula dei utrai ma u ndai su utrai jisu ndai su jisu balong utrai te kene kalong gejing ma ka bakrau namal ong wei utrai kawai ke jinget kai kawai ke jinget kawai ke jinget kemut ka jinget tang hakerteng jisu kamdei bandon da koi pat ke jinget kare bandon ke jinget hakerteng jisu kemut ngimdei bandon da koi pat ka doktrin jong ka jingle da ki constitution briu ki penyat briu kade ban long bet tang ka bible namar ka bible kade ban long bet ka constitution ka jing penyat jong ka bagai kai bangile ka long bet kat kum ka bible ka wei ke jinget ka wei ke jing pen baptis
mentah ngelaban ong don ki jing penbaptis ki ba bonjat mo kawai ka jing penbaptis kemot yu kawai ka jing penbaptis kemot Yesus wong ngej penbaptis kemot nemla ban penbaptis klaim dangai Kadai. Namala dangi penbaptis klaim ka jing ngej kemot kasami sakawai pat ka jing penbaptis ban batai da kumne batai da kumtai batkan kelumar takadau kawai ka jing penbaptis kemot yu ngej Yesus penbaptis bala ngej barhang to layo kawai ka jing penbaptis nang ta susulong wei ublei kiniam lawanong to kumbapiong ne kiniam nuksa kiniam kila bandon kita gijing mane jungki bakingej wat yo briuru budai blei lawanong don ki bangej ki merat ru baki penlong blei atau don ba penlong blei ki mau te kemot la kalong ta kilabun plat ki blei kemong mo hari India ki ai ki ong kari jong gajing light luit ban mane kat bamon te don ki bamane ki mau mane ki ding mane kat bamon te labun ki blei hang ne long wei u blei u kpaya baro bat halor baro bat lengbaya baro bat habaro kemut u blei ulong ma u ta bolong originator u creator dai mo unong thau bolong ka telong ka jing mi ka jing stang dai mo u bat tangu ne u dai ban long na dong shedong te na kata kata balai ka mi sibun ka jing pai namar ka daw kolong bangim lapre ya ka jing sisa jong ka bible kata ka dai ka ba ngasim ne knia to ala to kulai sibun pasa kai ka ba pila pensyai kini kalong ka jing sisa te kum mangilaya keren mo ngala kelia phi hakani jing ya dei bat kanyam kamangila dep keren nakini ki benta ke bela dep bau jisu kuma phila jubab dei kanyam te jisu dei ru ubawan seng ya kanyam kuma phila jubab te dei wa jubab phi kumangi yo iru na ka bible te kei ka ba ngi yo I kalong bau jisu hi dalade ukren shai larangi puli ne ke gospel ko Matius kelanong ka ba khanriu dekat ka khat pra u Jisu ukren yo Petrus wong kabalang jonga mut hanging stu u Jisu uan ye ka ban seng ye ka balang om ye ganiam te la da kala kalaniam te kami bet ka jing ya pai kata long ka I jing stu jonga namar nga kumba pila pensyai mo pila puli ye ka ni ka tien ka job lai hang ni kenika gospel kumu Yohanes ru nagalanong ka khat nyau dekat ka arhoi sengap u Jisu dalade duai ka ni ukren ya ka ni uong baro kin long kawei kumba manga hamikopa ba kiru kin ya long kawei kumba mangi ru ngilong kawei khnang ba ka perthei kanyo tip bala pha mame yanga tikani kalong ka ka ba nganga stu kalong ba u Jisu jing sya umwan man seng ya kanyam te to paso kendiat ngakwa ban ya keren kendiat ya kani te kumbang ila ya keren ba u Jisu dei kanyam te u Jisu uwan ya ka ban seng ya ka balang jong uhi te kumba phila ongru lada ya ka balang ru lakam try no briu kemot ba Jisu myo shu malong try la ne kli ko ba la tho ka stiap sa smok to kala nong ka ba sao mo bo Jisu de kli jong ka balang temut la ru Jisu de shu kli jong ka balang te la da kibriu ki ai makna ka kerteng balang to kan dang de ka balang jong Jisu ne kala de no ka nyam ne la da Jisu bi kalong ne te hoi lara Jisu yo shu banong ukli kemat kala abandei no da kawai pat kamet namar ma u de ukli hoi but kabalang kali kamet jungu wai ukli kawai kamet kadai kawai kamet tangba kamdei pade banlong haka sistem jong kaniam namar kaniam kapenlong kawai jubor justi da ka bor jong gibriu da ka bor jong ki anyam kat bau Jisu pede upenlong kawai da umensim
habang iya jo musim ko maong mene habang iya jo musim nang idon kanu ru ngia yo ya ka ju hi ka jing shai ka ju hi ka jing trei ju musim sibun ki jing trei nei ju musim bar uneu musim upen long kawai ho namar bi kalong ne ka jing long trai jong blai kalong u blai ulong uai 3 in 1 ho lai hawai lai function mo Lukom function Henry one dei lai blai te hang ne la dangi su thu bakla kalong ba ni sim bakla ni su thu bakla kawan ra ka jing pat ka bakrau te khendiat mo kumba phila pule mantai ganika Yohanes kalonong ba khat nyau hang ni nadu bangala im si syahau trai kani kadi kalonong ka bang sutanatam haga jing im jong nadu bau trai lo ai jing syai ba kabalang kalong tangkawai kabalang kadi ka met ukris bat habang puli kani ka ke gospel Yohanes kalong khat nyau ya kani mo kani kalong ka jing doai ka ba jorong tam ka bible kadai namar kani ka jai ka jing doai kidon handu kanu tili gir khot ne hadu ar phonru tili gir khot u jisu kren ya kani be shaphang ka jing long ka we be kadai namar u jisu ula tip lepa bakan sawan ra ka jing ula doai jur tenga ngech kem baka jing doai u jisu nama jisu de blai ngech kan satre kam kani te ndai ngas pule ka ba pila pule mi khendiat ndai ngan pule nadu gir khot ka ba ar phoi mo babaro kinyalong shitli kumami kopa hanga ngaru hame bakiru kinyalong shitli hangi bakata ka perthai kanyo ngai balapha mami yanga dekat arpoar ya kata ka buromru ka bamela ai hanga ngala ai haki bakin yo yalong shitli kumju kumangi ngelong shitli u batai khamba chu ukren kham shai chu dekat arpolai wong manga haki bat mami hanga bakin yalong yeki bala penjanai hakaba shitli bat kata ka perthei kan yo tip bala pha mameyanga bat bamela i yaki kumju kumamela i changa hangni ujisu uban yakani namar kani kolong kapadon kampalat pi kanu ka ujisu uban kata kare kapadon kampalat te hangni kani ka jingtuai ngalaban ong kalong kapadon kam hadu kata-kata ba ujisu udwai namar ujisu latip mo udwai hangne kisenran nang ta omdei tangi kisenran ula dwai ru bakita ki ban nge lang ba kajinyalap jongki bakineru kinyalong kowe kinyalong kowe mo ula yo i lepa ba kin sabun ki bangai te ki million tenang kata ujisu ula dwai kini kajing dwai ba kanum don kajing yapai kadai ti kemut la dangi pej ngene ka catar mo pastor dangi pej ri kemut ngalaban ong kadokno jung jisu kaya ngalaban ong kadai nomor ula yo i gajing ya paj te hangne aingu yo blai banga ngech kembo jisu la duai te nak da kadau hadin bangila su thu yikene ngila yo jing sai yikene ngimla ban chule kat bomon nomor kadau kolong ba ublai ikwa e gajing long ko tao dei blai namar kuma ong ta ban biang ba ublai udai ublai jong ga jinglong ko hoi to ko blai sibun pasa te sotanat sibun kumba pelapen i ya gani shu kumba ujisu hiru dalade hagani ka jing doai jong gani kala nong khat nyongi i kalong ba ong ni kentien ba ngam doai tang yakini kemut kitu ki ba langit hakapor ka jong u nrei kita baro kiban sawan hanga te kalong ka basisha kuma pila kren te ujisu barobor ukren be ya kibanget kuma ula ong haganika lanong ka ba prahi naganika gospel Yohanes naga dekot ka ba life way but life ar jisu wong hangto wong ya kita ki jiu ki balai nge chau ba lada kiai ne ki tien ke jong u bat mauru rengkat bat kita ki bangai kinlong kisenran jong uda sisha te kadekot ka ba lai pu ar le ka ba sutanat palat kalong wong ba pin itu ia kata gajing sisha bat kata gajing sha kan pelait no efi te ke i ka ba nganga stu kalong balada nging yai ne sisha ha ka jing hikai ka ba kat
kum bau Jisu la kren bala record bala tho haga Bible kanom don kum kata kajing ya pai kajing ya pra lani kajing kelaniam no jong ka balang ka jong trai Jisu te pasa ngakwa ya kaban ong ye fi kawe hato ka don nem kajing ya per jong kini ki niam ki bom dei mo ki banget yu Jisu bat ki Kristan ru ki bala kelaniam hato ka dei ka ju ka to ka niam mo kum ka nuksa kum ki Muslim ni ki Buddhist ni ki wei ru bat kini ki banget yu Jisu ru lada ki la kelaniam hato ka don nem kajing ya per ni ka dei ka ju hi kajing stu ka jong pi kat kum na ka Bible Hai, lada ka kala nama lada ka kala niam no. Naga jinget chu Jisu ka kala long niam no. Kalong ka basniu hadu kata-kata. Bat ngalaban ongro lada bakla lada nginang hap chu lei kan long hikum kaniam jong ka patehi. Hai. Nama rek mot ban ongkolong ba. Ba ublei ulabu ikektin jong u bahabang yat nginle bet kat kum ke ktin jong u hagaji ala mu munsim. Ti kata kolong ka badon kampala. Tenak tak dak kumangi kren mane ikri ktin jong blei nadu kitab barimo kum kato ka sam ka ba cispa lai pulai. Bau David wang kat nu ka ba itnat mo bat ka ba bat ka ba itnat ba ki para ya songlang ka wei ka keren ye ka jinglong ka wei tenrei hakane ka New Testament kemot ki ong hang to ki ong ka unity mo ka Old Testament handai hakane ka Testament ka ba tmai lai wang the oneness oneness kala kham khrau ban ka unity namar ka unity la ban chupan long handai oneness kadai ka nature jong blai kadai ka jinglong tanrai ka jong blai bangim la ban le do briu kadai ka jing trei jong sukul kani kalong bakrau do kata te kulai sibun pasa so bang ba so tanat sibun kuma pilapan I mo tu dai na Ephesus the oneness in the spirit ka jinglong ka wei labanong ka jing kala ting kasih mut kata ka jing bat ka jing te jing kum jong kata ka jinglong ka we hau mun sim da ka jing it da ka jing kongu ye ka tien ka jom lei da kata ka jing yat ka jing im jinglong riu blei ka ba shisha ka ba kat kum ka mon ka job lei kata ka ba kumbala ong dau apostol Paul ru mo ka sti nong rom ka nong ka ba khat ar ka de khot ka ba nengkong bat ka ba ar ka ba uhikai kata kajing penkeladur kajing bretno ia kata kajing long bakan jadok baro kenang ban yo tip ia kaba kumno kata kaba bha kaba janai kaba longken kajing syakri kaba kenjaman sim kaba lah kenyano ialah kajong kajing im to pasa ngamut ban ong ru ia gani kawai rengkat bat pi hagani kapor te kani kabau Jisu kren ia kajing long kawai hato kadai ka kajing keren ni kajing long siteli hakamet kajong Jisu Kris kabadai ka balang jong une ukren ya kane ka balang kumbang yoi ka bapau syabar kani ka keren namar bi kumong manete kani kum ka Bible ngakeli kani ka ktin balang bunsin kala langsung tu bakla kani ktin balang ru bunsin kibru kala langsung tu bakla tin balang namar ka balang kemut kedai kita ki bangai mo ki bala pen im jong utrai ki bala kapat jong trai ki bala im temen sim bat kila mi no na ketuka sistem jong ka pertai kade bat kila long no kata ka ken hun jong trai ka balang ka met jong u bat kata kedai ka balang tenrei lada kani ka balang lada kene ka balang ka kalalong no kuma piong meni balar ka balang ka ya pait no ka kalalong kenjado no kala ban long ru kaniam dengan sepuluh hang ne kendiat mo ya kene ka city ka jong apostol Paul bau tho sikinong Korin hang ne ka city manengkong sikinong Korin kalonong ka ba lai the khot ka ba lai namar pidang long ki ba kenjado kini gidi bangai kini de Kristan Korin namar habau tho ye ni ka city ka banengkong ula kerenteng gini bangai Korin namar kajing ya pat jongki hot kim siam la sing ministry la kajong handai hapo do nu jongki kia perkat kumno gini pirang long gi ba kenjado naba habadon hapdeng jongpi kajing pihoi kani kajing pihoi mo
kadai ka kumbang ila pulih mene kadai jing le jong kado ka jing nia phim long te ki bakan jado bat phiat kat kum karu kompriu kaniam kadai ka jing yat ru kompriu ka jing ya pat kadai ka jing le briu ka jing le briu nang ta namar haba uwei wong nga jong Paul uwei pat nga jong Apolos hato pimlong ki bagan jado kemut ki briu hakajaka bakin sim yu jisu hajakaban kin yat do mensim ki aino yele chakakarteng jong briu nga jong uta nga de Catholic nga de Presbyterian nga de Church of God nga de uta Church of Christ nga de uta tikumut kani kala kelumar kila la simno ia ka kabade ka met ukris ban simno haka kerteng jong kibri ki ba per don kibri ki balaban ai ministry da ka kerteng la jong ru mo ti ka tu kade ke kani kade ka jingle jong ubri wi kani ka jingle jong kado ti hangne u apostol Paul ula mai ting ye ki di khot basan wong wei te u Apolos wei Paul wong bali pia mo pia bu da ka kerteng briu wei Apolos wei Paul Hendai tang kinong yalap tin belai. Daki ba pilanget, but way po way ko mau try lo ai hau. Ngalatung Apolos ai hendai belai penman. Kum ta utau batung long ruem. Hendai uta uba ai rumlong hendai belai ken ba penman. Pila dang ngi syakri yu belai ngi penmi no da kekerteng jong briu. Kabalang kalong no kekerteng jong briu bat katu kalong kenjedo. Ngiap keren baca kajing syaku mah ngiap keren ni kene naman ngiap keren ni kene kajing yapat tu sebut mentang ngia don mengawat piang ni lada ka balang ai keteng no hanga piru ai keteng no sepi kemot kata kemot lalong ka balang jong kibriu kade apa kibri kiwan lada ngaseng manga ka balang kade ka balang jonga kibri kiwan canga kemot kidei kibriu jonga mdai su jongu blai kalau kau jing mana boleh tahu lah. Kadai. Tu pila. Tu kau boleh simpan pasal kai kaba pila ai kene ka jing pensyai kaba sotenat. Te ngaingo yo boleh kai kaba pila peniro. Te ngiu I kalau ngi kene ka jing syaba ki apostol mo kumba ngi syam ya ka jing tho na ka siti ka jong kinong apsas tu kalau nong kaba sau dang ngi pej na du khat we ngiu I kam tamang tu ba u apostol Paul u hikai ba kumno bagi beriu kan sautu ya gani ka met ka jong Jesus Christ te u ong ya kiwe u latung ki apostol ya kiwe ki nong ya tu lepa ya kiwe pat ki nong ya lap ya kiwe pat ki pastor ya kiwe pat ki nong hikai te uda pensyai ru hang tu ong ba khnang ya kaban penjanai ya kata ka jing syakri ya ka ketien ka jong blai semong ka jing syakri ya ka niam ka rukom lani ngalabanong hang niru ya kata ka kanhun jong no ru tenga ngasutenat kalong ba we ne kinong te kiba radba ngalaban ong ya ka met ka jong Jesus Christ lani ya ka balang ka jong trai Jesus udei apostol Paul teto pasal ngin yat stang kendiat kapor kam syaksu tinggal kwa I kaban bu ru ye pisah kan I ka we kendiat te kumba pila pensyai ngin ya poi biang syakatu ka kumba pila ong mene ka jing ya pat niam pi ngau tu kumno kat kum ka ba ka Bible kala pensyai ha ka jing ya dei ka ni ka jing ya pat niam bat ka jing ya pat balang atau kadai kaju ni kadon kajinya fair hang ni kaniam te kadai banyak paji nama dia kaniam la seng do breu mo kajulong nadu sisin pila ong ba menchua por padang sensyar sim ki juseng kaniam kitu kisim kiseng ya kaniam kitu kimpat yo boleh bisisa kitu kimpat yo gisu te kiseng itu kaniam man pen scam itu hima jong ki te haba kiseng itu kaniam ngalaman ong one way sim useng ye gawe kaniam nang tawan sa the way sim pade uyo da gawe pat ka idea te useng ye gawe pat kaniam mar kini kiniam kidei ki wat yo blai handai ka Bible ka yatu kolong ba ujisu pade uan banwat yangi
Namar ka Bible ko ong to ba ujisu ulawan banwat iki balaja no. Hanai ki niam pada ki wat yo blai te banwat yo blai kalong ka ba hadu kata-kata namar kam kalong ka ba bakla te. Banwat da kan niam yo blai omla ban siam lano no. Hanai wat yo blai wan wat yang i jisu wan banwat yang i ula siam yang i te ka balang kadai ka ba ujisu kidai ki briu bala siam jisu yaki ula pen imeki long ula tit da kasnam mo gibun gid khot ngim la ban plit dei kam apostol ka ba te ujisu ong la tit yakni ka balang ula ayat nuksang to wong igatok patsi mo kalong kum ubriu bawat yo molanai mod ujisu de ubriu wat yo molanai ula siam yo molanai ula siam ka church ula yap no halo dipna ula dilu dike ula aitulut ula tit no ka balang kata ka balang ka bachisia ti mentala de kum mapiong mata ka jinya pat jong kaniam ka jinya pat jong ka balang hanga jinsa kaniam ka de hibanya pai namala seng de kibriu handrei haka balang kamdei banya pai tela da kaya pai kemut kata kadei kumba kalong hangne po korin haka niam kakala taplong niam no tam kila tipio blai ketok pastor kalong kumne ka example ka baba kalong kumne te ki kun Israel ki dei bala jit jong blai kadei handrei ki pai kadei te haba ki pai ki kun Israel kinong sun ki yo ban penjot yaki kadei te kumta hak preng ki Kristan ru lada ki Kristan namar kumangila pule mene tangwai Yesu tangwai gejing penbaptis wai munsim te lada ki bangejru ki don ka jing pat kawan ra ka jing telot ngalaban ong watu setan ru yo jaka to chu anuk samanta anuk sai ka ying ka semanta hak ying subu menta lalu kepada nak kawai ka balang, kakmi ka dena kawai ka balang, haga jinglong briu, kindan baik ke jingyale, kepala benong, kamla ka balang jong apa, nata kakmi kong kamla ka jonga, te hang tu kandon ka jingya kelaseng ne, te keni ngala benong kapan kelas telat di Kristan maka daklong, haying ukun seno ki kakmi seno, tang mga emud benong pada hang ne kalong ba, saya sisin ngaban kalong ba. Kata ka jinglong ka wai hau jisu kam dei da ka sistem jong ka niam ka balang niam bala khang ne phade bandon hang ne mide bandon hang ne phide bandon hang ne kam dei kum ta namala da ka ta ka jingi kai kam dei kat kum ka Bible bi pasal kalong kum ta te kadei lada kam dei kat kum ka Bible se ubriu udon hakanu kunu ka balang kal along niam no ti kala along telat ke jinglong musim bat kam yachu kat kum ka Bible rei musim ku ta itu briu umi nang tu ulong no jong Jisu kam lelei ka tu kata te kublai sibon pasal ka syai bha ka ekma hilaong bau Jisu idalade mo kumangala kelia pi ke ka jing fer ka jing pat nya mus pat balang kemut ki badang long kan jado hi laki ong makana ha ka balang ru rei kalong ngi ngalaban ong ha ka rukom jong kaniam ha ka ba ka pertei kalong hi ka pertei tenga sutnat ngakwa ai kaban ya thu na kaktin jom lein ka por pi Jisu mo to ka gospel kum Yohanes long ka khat san khot ka san wong lada pi ai ne hanga bat manga pi sei so sibun na ba klem manga pinom la ya ka ban le ru te kani nganga stu kalong ba ringi ong makana ngi don haga balang lan jonga ka balang jong pi ladang ngim ong mengidon hau tra Jisu ngim yai ne hau tra Jisu kemudian nginom la ken ya kaban yo ya kata kajing seiso ka ba kenjaman sim bat ya kaban poi ya kata ka ka bau Jisu ong ba pin long sha ki ba man bha te to paso kapor ka layat te ngakwa ban ong fi kendiat pidon ayu ban ai ka jing kentugen pam ya ki ba pek ya kani kapor lang ba kani ki kren jonga bat jungpi na kani ka channel la kani kapor ka jing kentugen pam kalong ba ngidei ban doai langi la long Kristan ro ngi haban doai ba ban wat ya ka monu blai ke nama Jisu ong tang utau ba le ka mon jonga tingi la long Kristan ro le se kum malong mangaro la khana ka long in Kristan rengalap yola di
haki kerta bang la sedang samla bang klem le ka monu blai ngap kala pamut pi kalong tat kam dei ban kala pamut tang u bampat long Kristen u balong Kristen u kala pamut namala dangi ngi bakalana ka lan ke ktinu blai ngi kumle ngi klem le kum kam monu blai ngi don kamban kala pamut kata gede ko bang kentu mo ya baro to kublai shun pasa te perlog bai iet hakani kapor ni aingo yo blai ye ka jing yai pet ka jong pi lang bang ka channel te ko pila yo asngau hakani kapor yai ne how try jisu lada pilange yo u ba pin seiso sibun ko ba ka tien ka job blai ka ong na ka city ka ba nengkong yohanes kalanong ka ba ar na ka dekot ka ba khanyo khat prau jisu u ong ba utaw yai ne hagamon ka jong blai u yai sa bom jukot te kublai sibun hakani kapor te ngidon hakani ka jaka kumba pitip ki jing duai ki ba man kasngi ar phosau kan tang ni haba pidon ki jing e ki stom phila ban wan shakani ka jaka lani phila e ka ban pha duai POE ki ni ka number ko mangla bu aga screen phila e ka ban pet bat ban phone shangi u blai un kar khu ye phi te kani ka por shua bangin sange tungin ya duai baro ki ba don kam ye ka jing duai phila ban bu ye ka ti ka jong phi aga shadam ka jong phi ngin ya duai te pastor sobhayalam kani ka por na kamta baro ki ba pet ki ba kwa ban yo ye ka jing kar khu ka jong trai la ka jing pan khia la ni ban yo ye ka jing pelaj la ye ka jing e ha ka nu ka ban ta ka ba ye shem ha ka jing em tong ini duai ngai ngu ye me ko pa gani ka por ye ka jing kren ni ka ktin je me ko pa ga duai gani ka por ye baro ki bi yo sngo bat yo i gani ka por ngada ka kuno ko pa be i chonga ai ngu bo mun sim jo me unyo ban ya lam ko pa be i chonga nga duai ro la dalan ki ba pang ki ba stom ka teng jisu ki do mak ki ki pang gani ban kia no try de ka jing jam snam je me lapan kia ko try nga duai ki ying ki sem jo ki bat ya baro try ki to ki bam pat yo mat ye me ngi duai ka jing pen em try ngi duai mun sim ko ta ai ki trying ai ngu ime nga kar khu ya baro try ki ba yo i bat ba pet ni ka por long bala kerku ha ka kerteng je try ki ying ki sembro try jong ki bangai ken long chi chat try ki ba kot ki ba khia try bat ki ba don ru i ka jing long ko wei i ka jing klan homun sim ha ka teng ji sung dwai amen te kublai shibun parlok be iet ki ba jupet teng se shem pat bat pi ha ka wei pat ka jing kren kublai shibun blain kerku ye pi baro